Kasengsan Perthai Narilum Khasi ke United Democratic Party UDP mau kerwat circle. Man hakajan mid jengka khatway tarik gunai wing hajar pulai kila yo ban pediang ngobha yo ba Robert June Karjarin hadien ba ula eno ekakam kumu Presiden Rangba kah Neutrap Youth Council Sengkme hakaba la pediang ngobha do MLA ka mau kerwat konstituensi uba Renekton El Tongkar hakajing sakhilang ki weide kiri Rangba jengka parti UDP hakajing elang kabala long ha office trekam jengka parti ha mau kerwat Southwest Khasi Hills District. Kajing temu jeng ba Robert June Karjarin bandrung jengka parti UDP kapau syai ba uladon kajing temu na kabenta ke election MP Lok Sabha na Shillong parliamentary seat na kaseng UDP kaban Salong House nam hajar pusau. Shushu hakani kasngi na kaliang ka parti UDP mau kerwat circle kalayo ban penlong kajingelang balengkot kum kadak kajing pediang ngobhai uba Robert June Karjarin harengkat da kajingadon lang kiwe da kiri Rangba jongkathai. Ikmiliti ba kajing wan yung pi kan penkiu ka parti jongi nengkong nang ni na mau kerwat but haka district baru haka state baro kuwe kane kajing mandrung jong pi ka parti jong ka parti UDP haka ne ka circle jongi ikwar banai kublai pi pila keren jenga la kamslam ban panjeng mut ban ong ba hato kan kambiang ba nganrung na ka circle ne najrong hajing siang al sutu baik intention jong pi kwa ban rung na po jong ka circle akwa banai kublai kerpang ya kene sutu ya ki siampang jong pi mana dei kiwe ki badon hakane ka station jong pi kum no elam ubala itu da state barok kuwe pin kam kwa ban ong bangan rung baik na ka state ban kami tipai ba akste di barakwe ringa ai kublai kerpangi kene ka approach jong pi ka pila approach hanga ban penpau ba pikwa ban rung na ka circle la kamslam me kene ndai dei manga hi ba ai jing mut da kumoi pat ndai pila kenjok tin ban ong ba na kwa ban rung na ka circle ringa ai kublai kerpangi kene ka approach ka jong pi ka jipang jong pi ban yo ban rung ka parti leng ba ka circle wadla pila dei ka ta kalabel ka ba kham hajrong hakaba na kaliang ka party ki ithu lo te phi barokhoj na kaliang ki pajba jong kari khasi jantia ki ithu bhai phi tenre pila chim ni kres jam ban ong ban wan rung haka party UDP na ka circle jing ni makurwan dei na kata kadau ko barang perla egi be nang apa dukat ni mentaru ka jing suit ko abani tu phi la kham islam ngela ya shong ne ngela ya ap tenre nga itanat ba mdon makhi banda mansua la sedam dei kene ka agenda ban pedeng phi la se kila ya pet na du menu na mala islam tenre kadon kata jing suit wakar pang na takadau na du mene ya abet le se la kham katto kene kenta ngela ya shong ban abi phi hang ne ting ai ka jing yu i jongai ka jing perkhat jong i ban rung ha ka politik ngayu i kumba kan dei ka timing ka biang hatu kata ha ka por ka biang ha ka por ka ba ila pau nambha war kung somlarang ba bar ka kum kata ka por klam da islam ban yu ban rung ha ka politik kajing jia kasan kadak kabala jia mentasngi ha ka por ka ba klam pelana watang khandiat ru nga i kumba kan long kumta ha ka political career jing ba roban nga kitbok i nga wish i ba kan long kumta kumba ka ne ka nuksa mentasngi ba klam pelana Maria dab mene ban yo ban ai kublai ban le burom na kaling HYC menta iladon tang hadin kato kata iladon hane barngi ngakit bok kerwiang kum ka party bakane kanuksa kabala jia matasni kania jia kumta bal dalong kamon ka jong blai try kandat pinlong successful ha ka politik ba kajing sedang mentaru Maria ka syuki kum u president jong ka HYC ngikmit tiba kanom slam yapi ya ka ba pinlong way na kinong yalam ha ka party ya ka bangin ya donlang ya ka bangin sapdiang yapi menta kajan met haka parti UDP ke jongi ikmit ti bagane kan ulong bandra kalong kamon ke jong bulai trai kanra kijing angnut jongi na kane ka snong na kane ka circle jongi bar kijing angnut jong ki paiba na kane dong than kin ulong ban yo i phi kum unong elam ba khamat jong kari jong kajaj banreu omde tang ha kisang bhalang ka phladon mensua handre kum juru ha kane ka political career ha ka ba phi phin yo bandon tingi priang ipen pau kijing priang sobha ya phi hakane ka sngi ka bamantai ka hidon batngi hakane ka janmet batna kaliang jo ka circle hibaro ka wei ni kwa bandaya kren bandaya khublai ya phi wei pa wei tenre nam ta ka por i president ila ay ngai kana kalat ya ka bangan yo ban kren priang sobha ban kren khublai ya phi na kaliang jo ka circle hibaro ka wei tigi pau ka jing priang sobha
da ka jing e je phi ba ni deki khamat thamai ha ka yudupi ten ri tanga patip lakat no tli ki bot kala poi cha ka yudupi to ka thamai si ha ka bapau ka thamai ha ka form ka kum ka concern jong ka parti henry ha ka jing kersan ya ka yudupi nganut menong ba ka yin ka sem ka jongi ka lade lupa ka yin ka sem ka kersan yudupi na so tenat ba yidon I khun jong ba lit bibi nong si ba bires ke ba itu bai mei jongi ti kitip ba kat no ka jing jan ka jongi mei ba jongi ba bires nong si ti kam sem dei su ka parti ka ba thamai kam sem dei su ka jingmut ka ba thamai ba ka ka ba pensuk ban sim ya ka rai ban lit sya ka no parti ka dei tang na ka wi ka dau ba ka ta ka dau ka long ba habang adan hapo jong seng balang ba habang ai nujor bat ki mat ki jura ki aim and objective kita ki thamai jong ka jinglong ngam yu I bakan don than ka jinge jengai apa ding ka seng ka bangaladon kum ka seng balang bat kani ka political party ya ka banga arum menta kam don na se ka jing ya pen khonyo ya la de ban om ba tip mensuang adawa LP tip menta dang long nam long ne kam don kum kata mensuanga ong bangi dawa banyada yo pudusam tip darung ha kan parti ki sya num sya namar ngila WI ya ki manifesto ngi dalam WI ya ka concern ya ki objective jongka parti jongka UDP hang tahi ngilasung tu ngadang pulih ha kini kisngi ya ka concern jongka UDP da ka bangladesh download na po ka election commission jongka India ko ong hi kumju baka UDP kan yeng ya ka banyale banyada ban penek pensa ban kentiu ya ki try muluk kat kum ke jing start ke joki katahi ke diga mission katahi ke diga nongrim ya ka ba ngalahe alasan leng ba kiseng bahalang bat katahi ke diga mission ke balang ngala imsngi haga jing im jonga ban urlong ya kata hot kum kiseng bahalang lesi ka lenti ke bengisim ka de dakwe ka lenti bat mentanang ni sakmat ngah ban but ya ka reti penya trikam jonga UDP ke ba ka target ban yada ya ka riba ka jet penriu mensua lesi hakapor bangidang yakhi ka de husrok mentapan banyada ya ka riba ka jet penriu ka de lengba ka ballot paper lengba ka AVM machine ka poi hi haju ka super nang kalenti bangiyai mensua ngi hapan ya mid batsngi ban pensung thu pajba ban penbor menta lesi ngi hapan mi mid batsngi ban pensung thu pajba ban ong yaki banjit ya kata ka sensar khadar keba ngidon ya keba niada ban penek pensa ban kentiu ya kari ba ka jamru kumonga ong haka meeting mene bahanga hi commission kadang di kaju kathong kadang di kaju tanggalanti kan pher pat kata ka jing pher kumongi ong bale se ki jing pensung thu pajba ke long kumju ki jing yakhi le se kila berlong kumju hari ka ba khamper nang ni sakmat ka long ba ni hapru ban yo ya kata ka mandit la ne ya kata ka rai jum pajba ti bangin le ladang ngim pedon kam hok ya ka le se ha ka wei sngi un kli banglai me ka sap mi la le ayo ten re ha bangila pedon kam hok ya kata lada wat ladang i feel ru ngin ong bangala persyang ringim sim lakot ya khobor ngadangla benlong ubri wa persyang ubri wa yakun ngadangla ben lim ha kamadan thma ban ya basyong hakerpung ban subeng ban sukeno ban suken tho ya koi ngam kwa ban sim kapor ngapan map ya phi ya ka jing poislam kam semdei ka jing le khana kum khun jong ubri no trep ya ka bang thrang sisa ban yoi ba ka jap ru ko jongi kandan hapa deng kata ka jingada ka babiang ngindan hapa deng jengta ka jingkiu irat haki liang borong ngala rai ya ka ban ya snokti
lani benesim mata ha kasan hima sima bat ngangit kemba lengba kasan hima sima ilala singin la ya kaban beteng ya kan ke mission ke baladon ha kaban sim bat ngangit kemba ka buri no trep bat ka jet buri no trep kan ai ya ka ti ka mon ka ti ka dia ha kaban ngin la ya kaban penulong ya kini kimat ki jura ki ba ka jet buri ka jongi bat ka jela kala angnut la slam Yo mungkin alasan penting. Ini sebenarnya ketika election MP. kalau don haka jingmut kalau don haka jingmut ke jonga ba kemba POE menta ba POE KLP ru kasakut apo kasarkar India ban pen scam don yo kudu sam yo nomla ban len ba ngihap ban don kam ya ka jing pen bet ya ka North East Organization Act bat ya ka schedule kajing dawa ban penrung ya ketin kasih ha kabnet bopra kajing dawa nam taban wanra ya ki roy ki par akilian barok kum ga jala ka jongi idon kam sibun naka sokar India ti hoj kaladon ha kajimut bangan terwa ya ladi bangan ya kun ya kene ka MP election ban ngangit scam ba lada ki nong yalam jong ki seng riulum ki ibit nga alalong well prepare mentally ya ka ban kun ya kene ka election. Sekarang ke parti pat baroba da sepin da jerong nomor fiom kin rong section tai. Haka jingim ke jonga nganom la ban len ba ka don kata ka jing terang ka don kata ka jing angnut bat kata ka ideologi jonga simet hi ngakam sno syaki regional party i bat habang ya perkhat nam taki regional party nginom la ban len ba ka UDP bat ka SPP ki dei ki wei ne ki seng riulum ki bala slam ba bat ki bala yo ru ya kata ka jing ik ya ka jing shania bat ki bala no ru lau jong usenyang uben hei syaka sensar khadar haka beri unyo trep bat syaka jala hi ma hi borok kawai ga jing tu hi ga jonga yang mentahi kalong ba terwa ya ladir ban khun na ka abi bat kata pat kembang ong hi ba ka syong ha ka jing ibet ka syong ha ka jing ya suthu jemut lang bat ki nong yalam tenrei lada hakano kono kodur kembang ong hi ba ka usenyang uben hei jonga nang ne syakmat hi syakari ba ka jabru kat balai ngano lem ba ka sanhima sila